Ka jing pen kre nagam ta ka ji kop khwai du kha ka ban salong pam phnai ka khat san trik ta upnai pra araja phun riu kalaya cha khmat kata ha ka ne ka sis jan ka ba deiru artat kasngi Independence Day ha ka ba price ka ben kong hang ne ka de du shipolak ka ba ar ka dei saula khat san spa ka dor chung ka bai tiket shirwing wei khwai ha ka ba ha ka te kasngi ka sa donru sa ka lokidro Henry Hashwa Pensalej bana shimenta hakanige kop khwai do kha pam phnai bat kumjuru nagam ta ka lokidro snap shwa ya kanike jingmtip ka don kam tam nagam ta ka jongphi ki paj ba baro kane ka jaka ka de pam phnai hakapung joi balan nongsi ka surok na shilong shenong ston bat kanike pung ka donru harut surok ba bat hakane ka jaka ka don tang kawe kapung Kumta nagamta jeng phi ki ba ki ba mut banai simenta ha ka tige kop khwai bat kumjru nagamta ka lokidro ka badan kam nagamta ka jong phi ka dei ba ya kali phi dei ban penyang ha ki parking ki ba pen kre nagamta ka jong phi omsya ban yang pathari kali harus rokba bat omsya ban penhir passenger sanspa metar ka jingjengai na kapung kata ki bawa na thanyang stun na du kalat ban rung Syamobri kasrok maywet nadu katukalat omsya bat penhir passenger hadu banapoi kedukan ke restoran ke bakam hajrong jong kate kepung bandam don kano ke jing dheng kali ya ki pajba ki bayaj bayang ya kate kesurok ba bat kane kan longru kumju nagam tajung pajba ki bawan thit lokidro ha kate kasngi namar bakapor pendekaya kalau gidro kadaya kapor lifestyle janmit Kuman penken mau ngene bakador jang bai tiket lokidro kadai arspa tengka kawai ka tiket ka price ke kong kadai de alto keten brand new lane pisal lelak ka price ke as koti top model lane silak sanpau ka balai de ka brand new koti lane silak ka basau brand new koti lane silak kapor ban bujaka nagam ta ka jikop khwai du kha kan sadei ka khat sau trik ha kapor khat arbaji minsngi ha ka ba khat sanspa ka dor jang bai tiket kadba shipholak kong saulak kabaar bat kabalai kade arlak nadu ubasau hadu uba shiphau unayo hakerdan kaba silak marwe hadu live hoteli kon session price ki barang dei hakador kaba shiphau hajar marwe bat kani kadang deiru kesin kaban ningkong matau snam arajar apun ruban ai khwai competition ha kate jaka ha kate kapung ha pam pernai kublai sibun